Trubor na kashlem jong unong san hima. Ka jingpen mi hukum ka ying bishar bahakli du kari ka Supreme Court ka bala pende ya ka jaka joka kong New Yearly thank you ka badon hakana para hapo uput usam ka Meghalaya kanang pli ya kalat ka lenti ya ki badai hok ki trai jaka khamtam namar ba menta ka don ka jinga kren ban penbet put hapdeng ka Meghalaya bat ka Assam ya kan nila panpau da ubasan nongse uba Nathaniel thank you habaya kren bat unong sanhima ban kam shai shushu ki pajba halor ke jingkam ka sorkar Assam ya ka jaka hakhana para bat ka jingtei sendon ya ka ying jong ka Assam State Transport Corporation ka jingpen mi hukum ka Supreme Court habaya dei bat kani ka jaka hakhana para ka dei hadin bala bishar ya ka makoduma ka bala mudui persya da ka kong New Yearly thank you namar ka Assam kalate ya ka ying jong ka Assam State Transport Corporation ha ka jaka jongka Barla penhapru ya kani ka jaka sya Assam wadla kadai ka bahab ha ka jela Meghalaya lamudu ya ka mukaduma ha ka sautarik ujeliu arhajar arpuai bar nakaliang ka Supreme Court kalatian bishar mat penmi ya ka hukum ha ka khanriu tarik unaitung arhajar arpuai menta ngin snap ya ka jinga kren bat ubasan nongse habaya dai bat kani ka jaka bat ka hukum bala penmi da ka Supreme Court Dulu sedang kenyat dan cu bertanya pi, bahawa kajing kadau bahawa penlong ini bangin matsi bangin hablet cu Supreme Court, nomor bahawa kumbah pitip hi nomor kani kalau lalong interstate dispute, dia ngi nak kaliang jongki ini ki lawyer jongi, dia ki ai jumut bahawa kabah bangin leci Supreme Court nomor bahawa High Court jong ida Meghalaya dan yang High Court jong Assam ro kim dan bor para maki, dia kalau bahawa ya kalau bangin leci Supreme Court, kadau bagi penlong ro ini bangin leci nomor ketu di jaka jongi ki bangin ladon hapo ka keteng hayeng jongi hayeng keteng jongi Mei nadu 1954. Tiga ni kacaka, tiga nalor kata kini ke Assam ni kawan syarah ni ke ASTC, tiga sedang nengkong do benuan syarah nengkong ki senam 2016, nengkong sedang bansuan kumtu penhap siap penhap hulek bansu care untuk ngomla, tinggi yo jingtip nangta, tinggi ilau jingtip urut ngilap pensangnya, ada in 2017 do sedang menlek umjo, dan rei nang katu kepor ngilek lang bat ka bor jong snong, di bor snong tu, tinggi ngilai komplain nang ta napa DC office, ngilai lagi magistrate. Dia kumjuru no po sim meli mo to kopor gi lang tingi la perlong meeting e bagi Assam gi gi oksange nomor kani ga diga jaka jungi te kata kopor hi ga ke la sange no kumta te kasdang biang an 2018 kumta hi ki try te in between gani ga 2019 kumto 2020 ki yo lat sendan yang kumbaka yang mentak Tinak tak tahu ngimban sih bang ya, ngehap approach nak siapa Supreme Court sendan. Oh, gajing let mudu jungi ayah kani ka kes ngilet ha ka Sauterik Blaijun arajar arway. Te hadin jung tu ka Supreme Court ka sngap ka pedang ni ka jing ujol jungi ka jing mudu jungi, bat ka penbi ya ka hukum ha ka kanriu tarik ujulai arajar arway. Buat ka pen scam, buat ka yo stay ngi bang kani ka jaka pen scam, bang kani ka jaka ka hap po ka Meghalaya. Kumang isutu kumakani ka jaka ka David ka maka Assam kawan man kantur ku tusan nomor kumapi batai kani ka jaka ka dei jongpi pat kabapi haban ya kunru ban penne ka hau ku tusan jongka Meghalaya hoi kani ka galong ka basyai nomor ba kikot kisla bangiyo ru ki dulir ru ngadu mun suwangi yo na pagarat marwet kata kapor ladu kapor jong pa ye jongi 1954 ngiyo na karat marwet dekat bersemu sim rat marwet hatu kapor ti hadin jong katur ngila le ngi registration kapo ka DC office ti apo DC office ru kadang dei apo ka nongpo hi ti kumo pitip hi kani ka jaka bar kai kadang dei apo ka Meghalaya ti kadau mo penlong ngi bangin ya ban kun na benta ka new put sabru kalong na benta ban penep sa put sam jong ka state jong hi Meghalaya pat ka kumju ru ka raj ka hima nak takadau ngi mat se ba ka sim hadu ni ka lat kan Ladan kat kita di kot kisla kiwa yo na do usna ka khandai spa sansa pitrai ka district council ka Himamalim bat tu ka rai marwet kamla man le ya kani ban penne sa ini put sa ya kani ka caka
MP kalau gum ni lemar ba kini ki jaka ki badan hapo boundary kamtam hapo boundary lemar ba ngi ngimlong ki ba ngi pikir bangi haban long ka ham jangai te bangi la ban lej ban be man kesngi kata ka di kawai ru kalau gum ni kalau harus rock lemar ba ki dan kini ki STC ki penyeng ki bos untuk kini ki bos warna ka ti long tu ki penyeng ki bos untuk te ki bun ki passenger ki bun ki tu tiga kada kakak lagi olat hari kapor bagi bun ki passenger bun ki tu kasna kan tiga dah mental kebor menaru mau fidong ka nakaliang jong ka himaru marngim dan kibor pulet bangin pensange nakaliang jong dusu konsul ngim dan kita kibor mengilaan pensange nari ka jengle jong ka nika sarkar asam kilong ki kilia bahaya baik siwan kuntur put ki phadi ki pulet ki sipai jong ki pulet ki pinyang beri pulet jong ki sidang dum-dam ki lihat beda kebor deh kata daw nakaliang jong ka snong ren nakaliang jong ka himaru kalong ka jenjar bangin pensange eki kumakan no try ni ka cakar ka ba ka asam ka pan man kentur tentang sinai juga Assam State Transport Corporation. Kani kalau kumba laipo hajar square feet kan laipo hajar square feet kan. Takut kiwan man kentur lut ya kan ni berok koi kecekah ni. Bimo ka Jaka the whole area ka Jaka berok pai kalau kumba kedan kumba 9 acres around 9 acres ke Jaka. Ti kini ki part ka kalau don hajan harus rock kumba laipo hajar square feet kawan ban kentur put angta kawan ban senai kan ka office jong ka lembak ni ka jing job jong pi ka jing kun makot rumah Supreme Court ka try ka kubor ka ba mi nang ni syaka asam bat ni ki wei bat ki breu lak si ki padan ki ba ya klam ya syai ha ka rom pen bai i cakap marput bat ka asam Hoi, kata long kani kalong kum ka kani kan long kum ka kalat mo kani kum kalat long kalong kum ka linti ban play ka linti nomor ba ki asam gila sulia dan bor hi bun ki breu jungi ho ki dalan ki jaka ki putas te rai ki bun ki kot sla kimbyang hoi mangi tingi dan ki kot sla ki bobyang rai bun ki breu kim dan ki kot sla ki bobyang bat kumta hi bila te pateng nomor gila dan ki pau senam de pateng kim la ban byang wa ki kot sla te rai kada kani ka linti da kani ka lat padam mut kan play ka jingkhang bol bor khoj kumba ka lolong tahi kani ka dan ka jing yakran preng ka sarkar megala ba sarkar ka sam man penbet ki put islam tingi kerman ba lengba jong kani ki non bun ki khmat ki mi ki badai hok ki try ba ki badai ki hok try ki khasi jong ki ba ki shong hang tu ki ba sa hang tu ki yo ya ka hok la jong kani ka long kata kan balai try kimbyang kita ki kot kisla kong piang kot kisla jong ki ka long kum ni te manta ki la ki post nam kum dei chu ki badang thamai ki badang ki singiar singi rai ki bala post nam bi ke kawai ka long ba kum ba ki long manta nei ngi kini ki dulir ngi long na kini ki dulir ngi long bi ngi bu ba sang ki patang hayeng te teng kini ki patang ki la teman kim update te ki dulir ki sabi kum tu kai nrai dang idan bat kini ki kumta ki bure ki bala kham nang kham star ki bala kham shai ki bala kham yu tingila ban le sakoi ru nga ka ha ka jing pai janga personal kini ka personal opinion janga hinai nomor kum kalong menta kani ka registration ru kalong ka ba e ba nomor ka dan ka sibut ki kun ram kini ba ki jin bi ha ban le nrai ngapai nga tang na ka raj ru nomor ka raj lu dan urang bas nong haban sakhi ya ki kini ki dulir jong ki breu na ki rang bas nong la dan ha ki raj ngatrai tang da ki le tang na ki raj kirang bas nong ki main nomor bagi ki main stakeholder ki bapak ki kan ka jaka ki puta ki berkhoj tadi maki ki tang ki accept mutang na po ka na urang bas nong ban na po karaj tadi well and good te tang katar mun ki dulir ki kamerap te ki breu khamtam ki basang ha po border ne kuma piang ba kidan ki badan ki jaka ngai kot kisla kimbyang kimbyang ha kono kom kimbyang da sulong kum tate ngi nomor bang ngim tadi ki ba long la kham mun swa kum dei ba mun ta ma sau po san po nam mun swa ngim tadi ki ba nang ba start than kata ngim padan kata ka jing puli ba biang kum ta ndrei bu teng kini ki kot rong ngi bu ba kalate la dan ki ba ki ai pata na ki cm ki badan ki ba ki ai pata na po ka nakaraj te teng ngi kham register kham e te kita ki bun ki ja no ki kot kan ndrei kala ngan suang pi mut berbali hinai mut maki hi ki di try Daba Andrei kadan pat ka jingwan klun ke asam pat long mentafi kibun kibri ki basong ka bordar ki kasi kimla ban sahin to kibun ki aiwai ki dekhar tigini ki dekhar sugi pada ki bin kala na ka tuka jakane ki ong ka hab asam kana wa ki la ban sna ko na asam that is the main problem kan tak tak daw ngim dan ki kot slabo biang nomor ki try ro bun teng ki la yap no la saposan posnem ki la yap no mer gini ki dekhar ki basong to pada ki ong ka de sa asam mer ka jumut jogi ki long ba ki la ban kala ka kerten saki kan Parang ya keren ni jaka po than kana para
kiling beri dua gitu kibon baik beri kiboi keren ke omba hantu hantiet ke cakar kita kam singai nama ba musmutu sutaw ya kita kom penbaik yo pelia ke cakar kita kai tharai kada ko ba long kita memang kata ka sulong tang ka jung so jung kibre rei kata ngi bangi dan hang ni apo ka hima ka ke ne kam long gopta rei sisin hi ba gini ki snong kida sakhi ki rang bas nong nomor snong ri dan ki dar bas nong ila dan ki ni ki sim raj ki mentangi dan ki na apo ka hima rei ka kam dan ka kata ka ba kibre ki sulong ka perception jung kibre te ba ka dan kata ka rei kam dan kum kata Tetrai naga tukar raj marwet hakan ko kom kaya coordinate lana kaya trailang mar kay mam liam man pentik na makini kisaka kinhap haupur sam jongka megle mar kom piang kidon ki basim kabu ki penrung ya kasaka kabahap megle ka penrung sasam baik mo ngani tu kadiat depi nomor ba ka ni ka raj marwet kadi ka wei na po ki raj ka bahap po ka imam liam kini ha po kini ki raj ber khot ki bahap kini ki raj ki badan support tamar buai ki dia jing pet jong ki basan hang ni dan arngut ki basan nokse bat basan nomlong nga di basan nokse temut kini ki jaka kalong ka jing ko ni bangi bat ka imam liam kalong ni kini ki jaka subu menta ku hang ni apo tamar wat ku ngi jaka jungi ha tamar wat ki dan ke darbar snong duni urang bas nong hapat dikena bakan di jaka ka jangni den no kata di jaka jungi temut ngi pon nak tu jaka nang tu bola penyo pon urang bas nong ben ngi hable habo simrai du pun skam ba lengba ka jing sakhi jong urang bas nong ba darbar nong bakan ni ka jaka ka ha jongi ben ngi ngin sayo mungkin sa iPad ka dulir na po un simrai marwet pat halagi layo kata ka dulir ngi wan sopo sim yang ka hima meliem ngi sim ka patan sim hima meliem bai Kata jing sutu jong pi kumu basan mari pedro ya ka kumu pi batai ya ka tu ba areas tu kibon na ki kendian na ki jaka ki balong kenram hawai dei ba putusa oh dan bila onong dan baru koi ka marwat ka balai asami kilan ka raj marwat ka habat asami bun kila kenram lot marbalai kum pidang manakan pi ka tu ka yong kuli pi gitu ki berapa tar pi gitu ki baru mun kitu ki di try ki kasi nrai gila bun pat kini ki dekhar ki basa hang tu hapo ya jaka juki di try bun kim dan shu to kini ki dekhar ki yo advantage ki penhab ki sapo asam kai nak tahu kami ada dispute kai kan kuno yo an kam ai sunan lara kim dan kita try yo kim yo ban kam ai nei kim yo ban kam ai ki le kuno ki shong nei te hang to ki shong nei tama ki shna pa de kini ki epic kini ki ration kini ki light kini ki electricity ki shna dulu nang to ka asam pada ka government asam pada ka penseluruh ki kai ka pen register ka jaka jong ki kumta pen ai ka eu yang ki kumta gitu ki adhar ki pen certify bagi di beri besar to rei ka tu ka jaka hi kim long try lo noro tulis ka khoble